Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Green Tech Foundation kelapan pau kejing persyak kebajur kalau kejing IT ke Sarkar Jela limba keteran jungok kai perthei ya ka jaka ka behe dripundru akar hapung umyam syaki Indian Hotel Company Limited Tata Group bantai ya ka luxury resort and spa hagejing akademik larp thai kubor akar phnyo druk leber ara jar phunriu chairman jo Green Tech Foundation ba H Bansiu Dor Nonglang ulai tho bahaga jingwa jingtip limba ka right to information nagitna trekam ba pher ka Sarkar Jela ka foundation Klalap ba Kamigilai State Pollution Control Board kladat ban aya ka consent to establish Batmenta ke Indian Hotels Company Limited Tata Group kandang ab banyo sia no objection certificate kanang ba Kamigilai State Pollution Control Board kan aya sia ka consent to operate hakabi debat kene chairman ka foundation ulakin turu ya ka Khasi Hills Autonomous District Council bakam de satya ban ai ya ka no objection certificate bar ulama hamru ya ka Sarkar bakam de satya ban kta yu lum pongdeng ubadan hapung umyam pantai ya ka 5-star hotel ulong ru balada ki bob de kimi kile da ka bor kum kaseng connected ya ka jingkhang jo ka ying bishar namar ba ka Sarkar hi ka thaw ka Migilai Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines arajar apulai banyada ka pung umyam Henry mentapat kedehi ka Sarkar ka baaywa ya ka jaka hapung umyam bat kanikan kata ka pung umyam ka badai ka way ni jaka penwi boarding ka behetam hagajala Meghalaya Kaliang jong Green Tech Foundation hadin bangi layu ya katu ka jing Hanover jong ka state government through tourism department ya katu ka 66 acres ka badai yang te hapo umyam sya kane ka IHCL ka Tata Group ha tu kopor ngiladon ke jing sungkya ngiladon ke jing sngo benyo lo kendiat ha ba ngi yo ya katu ke jing ai katu ke jaka hadu ndrup akas ya ketiki company bantai kita kising tai Henry ha katu kopor nakaliang jung Green Tech Foundation ngim syamladon kita ki detail information ngim don kita ki data ki AGA ngim patla ban kran ai te marmar nakaliang jung ka foundation ngilau file ka banyo ki jing tep ku bakamnya ngilau file ki RTI syapo DC office jung ka Riboy jung ka East Castle District nang ta syapo ka revenue and disaster management nang ta ngilau file ru ka RTI sya ka forest ngilau file ru ki RTI syapo ka tourism department bat ngilau file ru ki RTI syapo jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ti hadin bangila lum persamban lum ikini ijing tip kidon ki department ki bala kentai hiwar ya kin jingdon jaka hakte ki rewat ke MCL ru kadon ka RTI ka baki ong baki mdon ka jaka hakte te ngilayo ki jubab jung ki RTI nang ni nang tai bat kawai ka bangi ngiyo ka bakam long clear picture napo ka MSPCB napo ka Meghalaya State Pollution Control Board ka balingo kalong ba ya kata kajing ai jaka hangtei hapo umyam reservoir laong ba wat ya uni u island u dolenong hangtei hapo umyam ro laai please ya kane Tata Group but kumbang itep hi kendiat suang ini keran sakmat kalong ba barok ni syutip ya ko umyam kum kajaka ka ba itanak Henry kum kinong sosnong kum kipat ba ngitip nam ba umyam is the only hydroelectric project ka ba tam hapo jong kajala Meghalaya umyam ladang makla kapenmi kumba sispa nyo phonru sispa nyo phonru megawatt tang nang teng po umyam te hakabede ibat kani ladangi phaiden kindiat nga thrai barok ni tep nadu war hajar phoi bat haswa jong aturo ki ladon ki construction ladon ki jingmi ki jingtai ki encouragement hakatei saudong jong katei ka pung umyam bat kabala pen sngo kya kabala pen sngo bitaru ya ki babun kakte kapor bat kaba sngungu kalong ya ka ying bisar bodon buram makatu kapor ka high court kala shim sumuto sundon ya katu ka jinglong jingman ke jingmi jongki construction na katai ka saudong jong katai ka
pung umyam. But nakaliang jong ka yang besar wadon burong kala ong ya state government bad ya ka district council ka tu por ba pidai ban regulate ya kini kijing tre namar ka pung umyam omlong ban syami ban syatai ban syapen pra ban syapen klamding ban syati kendau ka baman namar ba kadon kijing kta ya kate ti nakaliang jong ka state government ha ka tu por kila frame ya kawi ke draft bat kabala menta kelalong ke guidelines ya kata ka Meghalaya Water Bodies Preservation and Conservation Guidelines 2023. Kani ke guidelines ko ongum no. Ko ong ba ya kinu kijing tray ki balak banta ya kata ko pung umyam day ban demolish no. Day ban pensange no. But onom sya yano ru nang ni syakmat bakin mi kinu kijing tay ki ban la ban bu jing ma ya kata ko pung umyam. Kata kadi ke guidelines kepada kalian jong government hi kala frame kapas ngulingo kapas ngulingo kumanga ong menena sedang golong ba menta na kalian jong state government kawan ra sendon dalade ka ailat sendon dalade ya kita ki company ki bahe ban one tay ya kita ki 5-star luxury hotel ki resort ki restoran hang tay po pungmia bat ka ba kham suma lele ngalong ya pi wat yu te dolanong lumpon dan ru kila ai sha kane IHCL kata group but ngani tu ep sakwe kalong ba hadin mengila wat jing tip ling ba ka RTI ngila peru plan kamdei kata group kabayo kaba implement ya kane project la ai shu ya kane sya kata party kabadi kita ka umyam private limited ayura kaban pentre kaban snai kita ki 5-star hotel hangtai paitmo nging shwa banong ka bumi ngim syam nomor kadon gejing penbana na kaliang jong ka surkar lingba ka tourism department bakin tei kita ki 5-star hotel kita ki 1-star hotel ki bakum nora syatei syatura syatei sya syakni ki wi ki jaka jong kai partai sya sora bakum tata ngi pedang balik ingin nom pedang nomor ka hendrai ngingi karan betik ya kabadai hang teh po umyam pi ulum pung dan lada piken mau udai ulum ubadon hang tu hapo hapedeng jong kapung umyam udon hang tu hapo pedang jong kapung umyam pi perkat kumno lada mentah kimut bantai ya kini ki 5-star hotel kandon gejing penklamding kandon ka kita ki trees felling kandon ki soil dumping kandon kita ki noise pollution ki bapar but ngam artatin ba kandon ka jingta ka bajur bha ya kane ka hydro project ka bahetam jong ka jala Meghalaya ka jongi ka is ka sel ka Riboy district lay fully depend ha ka pung umyam banyo ya kata ka boarding ti nakaliang ka jongi nakaliang jong Green Tech Foundation ya ka government nging shwa banong gumne ka umyam kala itana lupa lada pikwa ya kata ka project ya kita ki 5-star hotel ki le shabar sya jangai jongate ngimdon problem ngimdon jing percaya henry ba penle ban penpra ban penjot yau teu island kapo jong kapung umyam ya kata dalele nginong lapan pediam ka umyam menta baru si ketang ya keren ya ka jing jabok jong umyam ngani tu epi tangka siltation hang te po umyam kala palat wat ya taka 40,000 cubic meters ka sedimentation ka bajur hang te kapor kala dai ya ka state government bakan penkhoj ya ka te kapung nomor kala jabok adu kata ngiling ngirang suggest ngiong babalai pimuan ra da ka afforestation hang te hapo island ka jing thungding ka ban penreban yu te ulum hang te nomor ka deiru ka jaka jong kini ki migratory birds pihaban suhu ya ta kani kapung umyam lada pi nomor ni nak kalian jong Green Tech Foundation om bang isu keren kelam dak jing te kadon ka research paper ka details ba jong yang mo kani ka bang ngila publish ru hak international journal kani ka thesis jong ni ngila pule gido khado penat ka jing pang ka jing stom but ki aquatic life hang te but ni hapan sungtu ang ni ba ya kapung umyam kamdei ke jaka
tei ya kita ki 5-star hotel. Katei ke jaka hang tei kadi ke jaka ka ngidon kam ban preserve, ngidon kam ban protect, bat ngidon kam ban yada. Nga nakaliang ka jungi ke Green Tech Foundation ngi shwa ban ong to kumne. Ba kini gibreu kilayo ya ka city na ka Meghalaya State Pollution Control Board ban ya chakmat ka ni project. Henry ngi kentu jor ya ka district council ba phimdei ban issue kanu ka approval, phimdei ban issue kanu ka clearance, phimdei ban issue kanu ka NOC, but what yale ba kini gibreu kinyo saya ka CTO ka concern to operate nang ni chakmat. But nakaliang jongi Green Tech Foundation yang ada pa petition po district council ba lakumno maki gede pensim kya namar da pipai bahai ko order namar hadin jong ka katu ba ong ai pi ba ka high court kala sim sumuto kala pen mi gini ko order but kalau ong bahangi ba nakaliang ka court kala sungun namar nakaliang jong state government but nakaliang jong ka district council kila sim kya ban yada nang ni syakmat ya kapung miam bat nakaliang jong ka court kala hon ya ta Henry da menta piwan ra sundon ban pen pra yu te island hang te hapo pung miam tengi nakaliang jong Green Tech Foundation ni shwa banong ni le kat bale yat kat bayat ni burom ya kataka jing promote ya ka tourism industry hang ni ngirungi kwa bale ke sinong maudun menta hang tu hasai jong kani ka hang tu ha sai jong kapung miam ngi adopt ya katu as a model village of Green Tech Foundation nomor ngi kwa bagi nong syong tu kin long into environment bakin penek pensa gitu ki deng bangin yada ya katu ka jing jabo jong kawa hang tu tenri menta ka balingo kolong hadu katno kata ka jing kwa jong pi nakaliang jong state government ban promote ya tourism hadu ba pendidu didam ya utai ulum pondang hang tai indru posnam ki ailis ya katai kajing ai jaka ya kita lumpon dengan tai indru posna menong epi kelawan kala janlong one generation jongi ta lakut nginum long try shu nang ni syakmat ti ai maki kinle kinyat kumno tangbangi nagal yang jong Green Tech Foundation hadin bangi ngong epi hadin bangi la study ba hadin bangi la file ki RTI hadin bangi la lum ki jing tip bah par ya katai ke project bapin lekta ya ulum pondeng u island jong ko umyam dalele ngom laban pedi balda piong pia ta bor nagal yang jong Green Tech Foundation ngintet jing khang bai ya film besar bodon bodon pangini kun bai ya tani balla kumno wad lek penjot wad lek penpra ya u island jong ko umyam kata ini mga song pi ba nagal yang jong state government ki frame hi kami gilia water Buddhist Preservation and Conservation Guidelines 2023 kisna hi ya kanika guidelines kumno ban regulates kumno ban yada kumno ban mahamru ya kino jingtrai ki badon hasaudong jong kate kapung miam lada ki bujing ma ya kata lakhang bat kidon ki cases ki bala hab ban yakon ban ya fight hang te po aikot namar kajing bombiang ki ETP kajing bombiang ki STP kajing bombiang kita ki lat ban prevent namataka jing jabo jong ka wa jong kapung miam tu nomor kidon kita ki jing tai Henry menta kapas ngusi bat kapas ngulingo kalong badalade te piwan ra ya kita ki spa ban lek ban pa penjot sundon ya kapung miam kabadi ka hydro project ku mangalong ya pi ka bahe tam jong ka jalan leklia tekane kamde ki jingle don bor pej kum kinong shonong kum ki pajba ngi de taxpayers ngi don hok ban criticize ya ka ka bangim i lo ngi don hok ban bu jingkeli ya ka ka bangim i hap but kum kinong shonong ngi de ba smutu ba kate ke jaka jong pajba jongi kinong shonong kamde ba ong ka sarkar kan le ka bamon kan ailis indru posnam nyo posnam chispasnam syakitu gibro kumbawa ya pindru posnam kala dei ke jaka snon chijumnom kaba lada menta biasanya agreement ngam artatien bagini gibro biasanya agreement lada kimdon kita ki TOR kita of reference ni condition ki baong bangila ban extend biang lada ngikwa ya ka agreement lada kim ailat kum kata ngam tharai ba kin ya tre biasanya agreement tela shail dagi ong lakut ke indru posnam
haka generation jungi nam la ban isu ya ta ndri kin ong ai biang ini sandro pusnam ai biang ini sai spasnam kata ka next generation jungi nganong pikin nom yo kenom sngau bat kenom sngolong traishu ya kata ko pung miam baka de jongi tinga shu aban ong gumni kin sadon ndak ka boburom bat ngam artatien ba hakini ki kendiat sngi ki ban sawan kin sadon lese ki ban sa kentho ki ban sa ong ini ba ka Gerintek Foundation ka khang ya kata ka jing promote ya ka tourism ong kat ba ong le kat ba le piakran kat ba yakran ngim le ya ta mi dagi no ginoru ki ban sa kran percaya ngi henry tangga wingi shwa ban ong wat kta yu lum pondang tai nomor kumbang ilo ong la da ki jing yakun jungi da ki kot isla da ka jing tho ya menta kim la ban trekam ngin te jing hang ba ji hai ko nomor kila da mungkin ki previous order ki bana kali yang jong ka yang bisar pudun borom kala ai tinge ya ka state government kalau I think ya department concern kalau I think ya ka district concern ba pidai ban yada pidai ban pikir bat pidai ban demolish kamtam hi ka high court ong no hi mainly high court direct state to restrict construction within 50 meters high water mark of Umyam Lake lada pipai jang ni ka meglia lai kala pha ban meglia orders demolition of buildings near Umyam Lake. Baru gitu kijing terai hak tu kipor bakaya don gitu kijing ya PAL hantai lapa ban terano. Henry menta na kaliang jong state government piwan ra sendon ban perahi dalade. Ngim syam la persya ya no hang ni inde ban sung tho kuma ong IP. Ngim syam la long again si ginu development. Kum ka foundation habangi raise economic issue based on the research. Ngidawat di kijing tip, ngidawat kita ki RTI, bat ngidalum hai di information ki pabiang. Tedai lor jong tak kabalingo ka kata kan, he. Nging persyang ban file ka RTI, ya ka fo ya kan ka MICL, hagini kisnam ki baladap. Nomor hadin bagi mi katu ka ba hakatu ka por nga try kadang mi tang ka baong ba kami ka state government kan don ka jing ai jaka kumbalai spa agas. Ya kita kijing pen ki facelift ni ki yang pe po miam. Marmara katu kapor ngila file ka RTI sa po MICL. Ngiyong hae kata ka location exactly ka ba ka MICL ka don po miam. War ka katay. Ko ang bangingim don jaka po miam. Watang siya karo. Persyang banipuri begini berwana pa. Persyang banipuri. Teto hadin jo katu mlele. Ngila file no da RTI siya kiwi department. But kani kajaka kabadai 66 acres mata laong ba kajinghan oba kadai ningkong na forest show tourism baru tourism usahan oba show ni IHCL Tata Group bat ko penlingo lele kalong ba habapau lahan oba kani kajaka show Tata Group Henry Banyo uno pentrei ladai do third party utau Umyam Private Limited baterai ya project ko ubalong try ya kani ke Umyam Hotels Private Limited udai utau Arun Kumar Rai managing director jong kani but ke office ki base na po nang na po Shillong for the apartment MG Road Shillong Banagaling jong kani ka Meghalaya Water Bodies Guidelines 2023 ka banagaling jong state government ka frame hi hang nili la kranchai ki section hang ni la kranchai ba 50 meters to 100 meters setback na katuka highest level jong kapung Umyam onumla ban penmi kino construction dinging shwa banong umni na kaliang jong ka foundation ba Pimdon hok ban lek ai yak te jaka du undur posnam ya kita iki company Pimdon ya kata hok but nakaliang jong Gerintek Foundation lay ba pinlek ta ya UTU island UTU lumpondeng hang te po pung Umyam nganong pi ladangi ya ban yakun dakano kalat dakano tiru nilolong ki pakloy kajing maham galong ya kino ki brew let's say menurut ki bakrasyan ya kan ka project to ya karsan kampar ya kata henry tanggawe ng shwa banong ngim persya ya kata ka jing kwa jong pipan promote ya kata ka tourism po jong alim jelam ikhlia piale stage sora piale stage po nong piale stage po turara gini ki 5 star hotels la da pikwa ra ki jaka bade ban ra
wat litra hang te po umyam kate kam dei ke jaka sna resort kam dei ke jaka tai kita ki 5-star hotel ki jongphi ki dokha dok pana tang tu ki don kam ban im sok im sign ki sim ki do kiri ki jaka ki ba maki ki jaka shong hang tu batang gawing ang shupa ban ong ba wanra de ki project ki ban pen coach wai ka siltation ka sedimentation hang tai po pungmiam wanra ki project afforestation ban penerban ye ki klau hang tai wanra de gino ki initiative ki ban yada ban penne ya kapung miam hang tai wat wanra ya kita ki jingtmu jongpi ban bamdu ban penjot bat ban yoklun ya kata pung miam ngitip to ka basai bukan ka project kandon ka scam ka besar kai hapo henry ladak ni ngidang apru ki RTI na baru department bal tangiyo kano ke information kaban lese kaba nakaliang jong ka sorkar nakaliang jong tourism department kaba ngiyo ba kadon ka jingi suboy jang yang tai ngitip jing hang bai ya ka yang bisa borong-borong kataru ka demo tang bangi kum ka kenhun tri mariang ngi mla ban akaran sibon ngi hap karan be tek ya ka environment perspective ke jongi ti kumbangong ya pi bagi ki balaja haswa jong arjar arjar kendai hap haswa jong itu kide ki minor construction lani gino jingtai ki ba nakaliang jong ka ying bisar bodon borom bat nakaliang jong babun balang ulaong ba ya kino jingtrai hang tai onumla shu bandang peteng nang nesha kamat kila don gitu kijing tray ki bahas wa ngatip ya no pimod banong ngatip ba kidon kijing tray henry kijing tray ki baret henry hadin jong katu am ngini keren bi yuti lumpong deng anum keren pongdang hang tei lada pikan mau kimpaton kita ki major construction sofa hadu menta kila bandon kita kijing yalis bat individual hakni kisnam ki baladat hakni por baladat bat uwe urang ba ngitip te hadin jong hakatu kapor kisudan gijing tray kibarit kibariata ya kata kabangasong ya pi balai ba ka Meglia High Court ka Shim Sumoto kalong ba nadu 2021 terter onum deishu ban ailat ye kini ki major construction te ki balak bandon ke tree felling ki noise pollution ki soil dumping ka balak bandon gijing tai ki migratory bird sangtai kalau bandon gijing tai ki aquatic life sangtai ti hadin jong katu kan te kami nakaliang jong state government kala frame ya kani kami gila water bodies guidelines baong nang ni syakmat nginum syasyu te tenrei menta dalade piwan ra sendon ya kita gijing tray ki balong ki kila panon ki massive destruction hadin habot ki ban impact ba piwan ra dalade telong henrei lada kidon ki jing tray ki barit ki baria te omlong kadi hello jong ta kan kata kan mga song ya pi ya menta fully comment nginum parla hadu katno ko penkai nomor bagidang don ki detail information ki bangidang haban gather ni haban lum jing tip tenrei ka point ganum bawon menta kalong ba wat ktayu lum pondeng ta wa lada gide gino construction ru wat ktayu tai le de ki afforestation le de gino ki initiative ki ban ya dah tai tenrei nang ni syakmat nda kumangalong ya pi ba lada ngiyo ngina persyang ban lum jing tip kamanya but kanum kut tentang mentakas ngingi supa tangga kubar ba wat kata ulum pon renang ni syakmat na kaliang yung foundation ngin sale ke ba dewan na Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone?
Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ। क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.